Kani gede ka Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kasan ni jana ki mat bakong san jo ke khubor. Kajing pindek pensa ki khalau kalong ke bakong san ha kajing ile ban te lakam ya ki jing kata na kajing kelah kamariang ong ke presiden kari ka Draupadi Murmu. Kuntu Menteri Rang Bakduk Narendra Modi ya ka jing dan kam ban penlut de ki jing te jing sna ki bas kem bat ki babha bat kumju ki bala ban shan ha pring kiri ke perthei. Ya bet ke jing thap vote biang ha ki pratli ki polling station ha Arunachal Pradesh ning Khasi. Bat sedang ke jing rakhi ke National Deworming Day ha Meghalaya on ada wai ki klung khna ki school bat Anganwadi Center. Ki khubor ki babnya. Ka Presiden kari ke Draupadi Murmu kala kedau halor kamat ke bakta jur ke balong ki jing kelah ke jinglong kamariang bat kala banjur halor ke benta badan kam bat bakong san ke balong ke jing sumar tengkai bat pendek pensa ki klau ke banla bante lakam ye ki jing keta ki jing kelah kamariang haba ajing kren ha ke jing elang penkup kerdan ni ki samla puli Indian Forest Service probationers ha Forest Research Institute ha Dehradun nin Khasi ka presiden kala ong ba ubenriu ula lek khnang ye ke jing bakla da ka ba lek klet ye ke jing kongsan ba ke jing dan kam ki klau ki betam ka presiden kala banjur halor ka phang da ka ba ong ba ubenriu umde utrai nong kanti henre ulong unong ri nong da ye ki jing dan ki bakodor mariang ka Presiden Murmu kala penslur ye ki samla puli ki belayo kedan probation officers bakin temrong lem ye ki kamram ki bakong san ha ka ban ri tengkai ban kentiu bat sumar pendek pensa ye ki klau ka Center for Excellence ka Community Led Landscape Management Project kata ka CLLMP ka IORA bat ka Government Innovation Lab SCEP rengkat lang kila penlong ya ka workshop dang sana Shillong kebala ai kerteng reimagining agroforestry in Meghalaya, the need for strengthening and rethinking kata ka jingmudur thamai ya ka agroforestry in Meghalaya ka jingdan kamban penklan bat perkhat arsin Usambat Kumar ubalong Secretary and Development Commissioner jong sarkar Meghalaya haba ajeng kren ha ka workshop ula banjur halor ke jingdat kam jong ke jingi trelang rengkat ha ke jela ban kenti bat penyak chaprangi ki senjam trekam jong koroi kaman ke banla ban ye ni Usampat Kumar la kedo syaru halor ke thong jong ke sarkar ban sendur bat thau ye kilat lenti khamtam ban la ban te lakam ye ki jing ki bami ni ki jing kala na kamariang da ke ba pendam kam ye kilat ki bala dan lepa ha ke bede ba kani ke benta ka benta ke banriu jong ke International Conference on Disaster Resilient Infrastructure kalalong ha New Delhi nin Khasi na ke benta arsengi bakan kut benta Khasi Menteri Rang Bakduk kari Narendra Modi haba ajing kren ha kete ki jing elang ba kabalalong halor kapang ki jing te jing sina ki bala ban shan bat ki basengan na ki jing tua jing klem kabaula kren leng ba ka video conference ula ong ba kalong kabakong san ban penlut ha ka batei ni sina ki jing te ki babha ki baskem ha kom kabasengan bat kabala ban shan na kinu ki jing julor na ka benta ka lawai ki basengan Haga jing kren ke jong Menteri Rang Bakduk la kedau syai bawat lai ki jing julor la ban lum jing khen haga dor jong kepisa ka jing kta na ki jing julor pat ka kta ajur ki bri simen ye ki long yeng long sem bat ki chinong ki thau haga perthei haga ba ka jing kta ki jing du jing julor kim khen yu put usam jong ki jaka ba ka jing julor kawan Menteri Rang Bakduk la kentui ki ri ke perthei ban ye trelang halor ke jingdan kam ban penyang de ki jing te jing sina ki baklan bat ki bala ban lat ne ki jing tua jing klem lakmi linti ba kandan ke jing hap slap jing hap yor rengkat ba ke eryong hakikat tu kan ni benta jong ka than ste lam ngi jong kri India kat hadu ka ar kundai terik mta ubnai katnat IMD kale yuthu ba kala bandan ke jing hap slap ha ka than sap Himalayan jong ka jela West Bengal, Odisha, bat Sikkim hakini ki ar lai sengi ki banwan. Katnat IMD kala pentip ru ba ki jinglong jingman na ka jingjor ka jingshit kila bandang yai biteng haki katuk ani ki benta jong ka West Bengal, Odisha, Karnataka, Sikkim, Rayalaseema, Tamil Nadu, Jharkhand, Bihar, Telangana, East Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, bat Yanam hakini ki san sengi ki banwan.
Kani ke kubur kawan Shapina ke Akashvani Shillong. Ha Arunachal Pradesh la penlong ye kejingi tap vote biang hagi Pratli polling station ki badan ha Arunachal West Parliamentary Constituency hening kesengi. Hadien ba nakaliang ke Election Commission kala penbena ba kejing tap vote ke balalong ha ka khat khandai trik mentau bena ye yong ha kita gi jaka tap vote nak benta banjit ye kinong mi khmat ke yen bar Lok Sabha bat ke yen bar thauan ke jela kala lom ke bapulam bat bam khenshu. Kajing tap vote biang ning kesi kala long kebayak renti ha keba kajing ken jong ki bawan tap vote biang kala long nyopu pra point pra na kasispa ha baro Pratli ki polling station ibe kentup ya kawe ke jaka tap vote ha bameng kawe haniapin artli ha rumgong bat southli hanacho la ban pun kan mau ba ha Arunachal Pradesh la penlong ha kajuk sngi ya artli election kata banjir economic khmat chaka yen darbar Lok Sabha bat shaka yen darbar thauan jo jilla ha barok wi ke jilla ha ka khat khandai tri ye yong 8000 pusau ul president keseng Congress sakari Malik Arjun Kharge ulong ba ke emnang salang kanam la ban kela ha kasisngi bat na ka benta ban yo ikijing kela kalong ka bahab ban minat bat ngam jeliu kat kum kinong rem kaan haba ajin kran ha social justice conclave ke bala penlong da keseng Congress hadali u Kharge ula benrap da ka baong ba kiriu slur jang keseng Congress kila penti kena ya baro ar kite gisin jam banwan ra ikijing kela u Kharge ula ongru ba keseng Congress ka don ya ka khana pateng jong ka jing pen urlong ya ki jing kular bakala clash upat ba batru ka jing pentre kam yi scheme sarkar kom ka MGNREGA ka RTE ka RTI bat e ka right to food security ki pen pau ya ka jing minat jong ka seng ban kenjo e ka thong Haka conclave ka balalong nin resngi la yu aru i jing kren na orang ba nong yalam ka Congress sakari u Rahul Gandhi ha asam baro ki he nong yalam jong ki seng sain perthai be per kila seilut yala ka bor kat bala ban kring ye ki nong tap vote ha ka benta ka ba ar jong ka election jit nong mikmat sha ka yen bar Lok Sabha na ka benta sant ligi shuki MP na ka jilla ha ka benta ka ba ar jong ka Lok Sabha election ha asam ki kertong ki bani khun ban yo ye ki sant ligi shuki MP ki dan baro nripu wingut Menteri Rambak Assam, ubalong nong yalam kaseng BJP, Himanta Biswa Sarma, ula penlong jing yalang patba hadalgon, na kabenta ukurtong ke BJP. State President kaseng Congress, Bhupen Kumar Bora, ula ajing kren na kajing yalang patba, kabala penlong da ka Parti Congress hanagon. Kumjuru, President ka Parti AIUDF, Badruddin Ajmal, Hekdo jong ka Bodolan People's Party, Hagrama Mahilari, kila penlong yala ki jong ki yalang patba ban yalap election na kabantaban krengi ki pa nang tap vote ban ajin kersan yaki kertong bagi penyen Katanat ka kot kya jong ka jala Meghalaya lengba ka Directorate of Health Services MCH and FW da ka jingi lang bat ka office u District Medical and Health Officer jong ka East Khasi District nim ka singi kala penlong ya ka lempung pli ka National Deworming Day ha ka jala ha ka jingi lang ka blalong Hatirot Singh Memorial Higher Secondary School Maukudok ka bahap Hasora Civil Subdivision katong jong ka National Deworming Day kalong ban aida way bi ya barok ki klong kena iba nadu sisnam karta hadu khat khandai snam karta da ka bapendam kam mikiran san ki bakenthop ye ki school bat ye ki Anganwadi Center khenang ban la kantiu ye ka koi khya jong ki klong kena salansar rengkat ki jing bam ki betai mat kala ban yo jing nan jing stan bat karukom im ka babit babiang na ka benta jong ki Dr. B. Maulong, Joint Director of Health Services, MCH and FW, Ibelong Ru ESNO, Jongka Child Health, Ilalong Ikongsan, Hagatigalang. Ka Office u District Medical and Health Officer, Jongka Ribohay Ru, Kalapli, ka National Deworming Day, Hasaidan, but yaki program Ida Way, Lapenlong Hakaleng, ki Anganwadi Center, ki Badan Haribohay District. Hamizoram ka jela ka pekngor bha haba ka jingpang jong kisnyang ka balatip ka African swine flu kala wandan chap biang ha ka ba sis pa nyu pusaw tali kisnyang kilayap na ka jingkta ka te ka jingpang kap tu gani ka khubor kala kot ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so pat pa ka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan na ka नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है